jingther uslap kabalane palat khar kynta ha Them Ri-Bhoi kala Wanrah ke jingshlei kabajur ha shnong Umpher Byrnihat kabala ktah ke skul iing bat lynti ke syngkien. Kini ke jingther uslap kelas dang na du nen ke miet skini kong bat ne hadu ne ka step singi baar. Pintu bagiannya ladiros sama watan kena. Babana watan kena. Hakani ke jingshlei ke skul St. Jude Higher Secondary School Byrnihat iing kila dap da ka bat larung wat ki kamera kelas bat iing. Lynti ki syngkien ru kila syatap ha ka kabala bu ha ka jing'e ki nonglet nongwan. Kini ke jingshlei ha ka than ke dei ka baju jaman ka ayom liur ha bat her uslap bat ka daw hi ka dei namar ka jingbam biang ki nala jong ka surok National Highway 06 ka National Highway Authority of India. Ka skul St. Jude Higher Secondary School kala hapan a shuti no ki khena skul namar ka kala rung shaduk ki kamera shong class bat ki phelau jong ka skul. Kumban pinken mau MLA ke jirang constituency uba sastana sotun house nambala deb ula airu gila jingyarap syakate ke skul bat ban yarap ru ban pinku ye kanala Henry minta usnam ke ke jingja ka jiabyang kumjo ha ka balabu jing ye ki bor pinai skul bat ru ye ka shnong ba ka jingshlei ke jiabai ha ka ni ka shnong.